Roy try. Roy try. Let's see kan day ka meet ng balang bayabon kena ko meet te ngadon ke jinggat pa udon usok jong ke jingkar ku jong ke jing sang assembly ke bengelayo. Den re ngakmel ti kena ko meet ngin tambun bannya kan ni. Den re to bagi para bengai jungi kimla ban wan compare ke baro kenlong ke jingkar ku na kamta jong ke jan meet ke bagi wan ke yeng ke jong tra. Te ya ngo yo blay abang perkat ya ke jing isnai ke jing jong u yang long kumne kum ngilong menta kumbala kren no yalam jing seng bang long kumne kum ngilong menta hasibon ke bau blay la pelaj ni bat ke jing pelaj ke bakrau tam jong u yang ke long ke jing pensoy ke babon jai kemala ong iba kumno yalam jing seng balada ni ngat hage jing pencoy du le sengim don hage ne jing seng kade kata ke bakrau du kata pat ngai ngo ublei na kam taga jing isne ju wingi haki ke baro klem la banjer bat don por banjer kita daka jing pusan jungi hi marwai hage donu dungi kumno ngi long kumne kum long menta badai daga bangi pusan hi ke donu dungi in laban snauto komno ubleisha ulakar kuini haga naga met mentang ka don ko ka benta ko nga kwa ban yeslok kadena ka kitab jong Esra abanga pule ka ne ka lenong ya ka ne ka kitab jong Esra ka lenong ka pra ka khot ka ba arpaway ado ka baar pulai kini kit khot ka long inga ban yo ban yeslok haga ne ga met bat phi ki prab ngai kat nge don haga ne ga por menta ka kitab jong Esra kalau nong ka pra ka khot ka baar phuwei ado ka baar pulai ngan pule baro lai teligi ne ga khot ndrei ka banta ka bangin yeslok lengkot kabangan nislok lengkot kedai ka las ki kentin bakado jong ka lan na kane ka kitab ka bang yom puleh kene ka met ki keten ki ba angkum ni onda kumta ngalapan bana ya ga di syajung it hangta harut kata ka wa ahaba bangin penrit ya ladeh khmat ublei jongi ban wat na u ya kelenti ka babek yala de badigi kon jongi bat ya kaspa jongi baro namar ngalas ngeu leran ban pan naus ya ka kan hon sipai bat ban ya ki kan hon sipai bat ikin nong song kulai ban ya rab ya nga persya ya kin nong sun halenti namar ngila la kren house da ka baong kakti jong blay kan lo halor jong i baro ki bawat ya u kumta ngila sya jong it bat ngila wat ya u blay jong i nakabenta ka ni bat ula skor yangi kikten ki banga kwap nya slok khandiat haga naga janmiet kalong kini ki kenten ki bong bat ula skor yangi te kene kade ka mit sne balang kaba dang sudep ke jing seng women assembly hange te ka penlong ini ban sngawu kom ngila yo ban rwai nang kong ya ke ji rwai nyem la klem da sngawu nyem la klem da buram ya ka jing isnai jong blay ni ba ula sha skor ya ki jing dwai jongi kom ba ong no rwai
Otang sungai, barok kilong jebala. Otang sungai, barok kilong jebala. Nginam kelet kum ka balang barok kini ki nyos nem tam. Nadu usnem arjar kat kendai. Hadu nu arjar arpun riu. Kawai pegawai ka sngi baar jong katayo ngi pelong ya kajing sen duai. Baru sok jong kato kajing sen duai. Nyelamat hagan kajing sen asmili. Haki eke barok nado bangi sedang bandrung haki ying perabngai bandlum ya kajing ya kan show bandlum ya kajing senyang ki perabngai. Habangi leit bandrung sikiying para banget yo isyai ke mesim ke bersebon. Walah pedang gajing dok gajing kedo, walah pedang gajing raitoy kumbaong da kata kintin sengau senai. Hendrai ki para banget ki don gajing selur ban ai suka kamjong blai. Bat ki kti jong ki para banget barok ki bala no hagi negi nyaus nam tam. Sya kijing yakin show yakin diap. Kalapau ke buram ke jong belai. Hagan kijing sen. Kamtam. Kabau saskor. Ya kajing duai jongi. Bat ulah saskor. Ya kajing pan. Bat ya kajing duai jongi. Ulah saskor ini. Kani kektin kaba. Ngiyak telok hagan por. Kani kektin kaba me. Naga sentur jong Isra. Isra umdai unoi tulpa. Longkum kitu ki noi tulpa ki be tulpa ya kaban sajia. Nre mau udai unong yele sitam ban wat ya kaban penbhai ke kam jong blai ya kaba kumne. Kino itul pa ki kren ya kaban sawan de ki peus nem lene de ki hajar nem. U Isra u kren ya kaban manta ya ka jingdon kam. Te hakene ka por ka bau Isra u kren ye kini ki kinten u penpau kini kinten. Namar wala mat daladehi. Namar ula long way ne kinong te ya ka duan ha Jerusalem. Ulalong way na kinong kitkli kumno ban penyeng bantay kedua na Jerusalem. Bat ula khot ya kajing dua sa jingit. Bat ula khot ya kajing ya puson ban yit yalade marway bat wad ikikun lajer terter hangne. Bat kita kijing penpau ju ya giba ulale. Ha kabakot kini ka langa banyala pulewang ula sa skor yengi ngero nga sngaw ba kanday ka way ni gijing sen ka banga sngaw ha ka magsim junga banga David sngaw ngo yo blay ngi David sngaw ngo yo blay lesi ha gijing sen sngaw ngo kindon ki brew jong ka assembly banwan ya sngaw ngo hangi haoj nangi ka balang ne we ar kindon Henry ke babon nangi ni namla ban yo namarkan lengkot kapor satang ledakum ka balang in pelong da ka wehi ka jong ka balang in ai ge dia plas ngu mde ban ap ya ka bakut snem ke baju pelong je seng pla ban kan mau ge ne ge seng asmili brela dani long ka bala haki sngi jong ki benahi hadin jong ka jing yasang sngu ko ban penbek da ka asmili kabalang ladang laban yo katakan kambal siboni wepi we nanging ni plus ngu lengkot marsan si pawunit kan long ka jinggerku ko mangiju simbanta banjalam jing duai we hadini we te ke bangila le ladangin angu yo blay lemar tetin kan don ka jing ngu akmat jong blay nagbenta jongi baula sa skor ke jing duai jongi Bat kajing sa skor jong ublay ya kajing pan kajing dua jungi mdetang kajing seng dua re kajing dua sa chungit ki balabon la da nyaw baro kine ki nyaw snem tam tip kanu kindon
thanks katri babat ya ka register in kan mau kan no sin ni dwai sa jingit lani pegi prabune filaban kan mau bat kani ka peni sisa ublela sa skor ya ka jing dwai jongi lada don ka no ka ban pen kemen ya ubreu hak dia lenti dong ka jingem jong u hak jing ya lenti dong ka jingem ubreu lada don kanu ka jing kemen ka ubreu un sngo kemen ban yo de haba ulet ban ot sa ki nong sensar ki bapet ya ka yit ya ka hima ngelaban dong kum genomi kmat lada dan kano ka bingin kerpat habaki saskor habaki pediang ya ka jing kerpat jungi kano ka donu jungi ka slay da ka jing kemen ka bakra dene kata ka dau isra hani ulong bat pula saskor yangi usngawu ya ka jing dua sa cingit ka baula lumlang yo palang usngawu ya ka baula tresitom kumunong yalam kumunong te ya ka tuan ha Jerusalem uli yo ka buram ka jong trai ha ka ne ka por ka baulong kumunong te ya ka tuan teng yo ki briu ki jong blay ki ba yalam ya ka kam na ka pateng benriu sa kuwi ka pateng benriu haba ki sim ya ka kam nong yalam ki don kam ya ka ni te klemar tatin hapo ka balang hangi ngelamat ya kene namar ki longkpa nadu mensuah ki lahikai haba don ki no ki kam ban pelong ya ki jing seng jing duai bat sa jingit bat hangi yo ya ka buram ke jong ble ikan mau yo Moses kumunong yalam ha ka por baki poi ha ka riklau ka don ka por ka bala to kitab Exodus haklunang ka bakatsan ka dekat ka ba arposau laya tu ingi ki dialti jong ki kon Israel ublela tanju yaki bar ka jing tanju jong ublei yaki galong ka bakim pat jubat menno ro ha ka por ka bakidon ha rijib ka rijib ka de ka ri ka basneu hadu kata ka ri ka ba ublei kwa penmien no ki kon Israel mar kadai ka ri jong ka jingjot ka ri kinong mane belai thau ublai sei ki nang to andau la yalam ye ki halenti ha baki poi ha ka ri khlau yalam ye ki na ka jaka ka bam dan bad dan tang ka we ka ha ka ta ka jaka ka bagi ya lenti bad ka ba phla ngadan pusan haman sip dengan marwe balai ken ka ta ka ka thang nga thrai video sngew ka ta khubor la khot ya ka jong ka mara mde ka jong ka mara ka hi ngap nge thui phi kumno ka long mara namar ba onda bekilas liang ubleula tanju ya ki konsel ban yo ki hadukan no ki don ki jania yo no yalam but onda haba haga por ka bakim lap ki lai sngil ti ong ka kten di jong blai perkat lai sngil ti ban ya lenti nginda le jingle tang nang ne slong ro da shit ka sngi ngila sim yo bilor ngila di namar nisliam perkat ki kun se lai sngil ti ki ya lenti ya kene ke reklau ki re dam ki hier ki kiu klem dan but on the poi hakata ka wega jaka ka don ka kila kemen skadi ban leg di hakata ka wa ban dah bakila di kita ka ka thang pan jos ngeu mo hakane ri dongi kat kine ki ki lom ki wa ki tham ki madan padudan ka ka bak thang ka bang malang bang melu ti kebun ki dan bon ki jaka ki ba la khot kerten ka lu kabang melu ndre bandon ko ka bak thang pat julap hangno ban yo sngew hagani kari jongi wat hari dia hiru pat benaya kata ki kon Israel pat ki yo kata ko ka bak thang
Barok kila Islam dah kila poi kata gawa Weirudi tang sudi la se ka poi tang sisin poi sentur kila ya we la bread kata namar ka thang melangut tagi kon Israel kade rukom joga jaj benriu jongki ki kon Israel bagi ya linti kano ka bapla ken ai kerteng ya ka bat ha ka to gasni ka ba ki mat ya kata go ka baktang ki ong hanta mara ke mut ke baktang peleng ke baktang mat weru ke baktang mat weru ke baktang kom tagi khot kerteng ya kato ke mara nadu kato la benanam ya kato ko wa bakade ke mara ke mut ke ke baktang ndremde belak tang lepa ke balai kene ko ke tang nga clear di marwe ha bang pesan balai kene ko ke tang de tang gawe ke jubab kalong blay kwa banten jo ya ki kon Israel bakin yo i ke kamba ha kana ke por pitip ke balajia onda ha bakila yo i ke ta ko ke baktang kila knyom yo Moses yom me wan ya lam yang isane hatum don cekatep hari jip me wan man ya lam yang isagede ke cekak ke baklem ngin sayap terkong ngin sayap hanta blay kuan pen i ke tiga badan bor jung ula pen i yo Moses habau blay la yo i bekila knyom yo Moses ula isne Moses bola syak knyom kom tau Moses hagata por laong ula pai ki kmat chagawe ke jika blay pen i ya weu ding bat ula shimeu tau ding blay ong Moses sim yo tu ding bread yo ha ketu kawa hamara bread yo to kawa anda bola de bread ya ketu yo tau ding ha kata kawa kabala khot kerteng mara kom tau Moses ong iki to di mentang ka kalabang sisya anda bekila di ya kata kalabang kata kila ya di kedang tabaro ka kamba jong trai balai ga jia kumta laong ga tin ga jong balai Moses ula dwai how try de utrai ula pen i ha yau ding but ula ong to bread ha ka kita ki ke labang so tenaran ula sa skor ya ka jing dwai komba Moses ulamat ya gane ke kamba Israel ulamat ya gane kamba ke jing jong te ngiru ha ka balang hangne ngelamat ke kamba ngamtip ki ying ki prabenget kumno ta mangakli no way ni ki nong set wang ha ki janmit sonde te laduna ki buan bam cedera te kapan i lajan baro ki ying prabnget ki ai bam ya ki prabnget ki bon deseng te kan ni kapan i ya ke jingger khu jong blay ya ka balang baru blay la ku la pendap i dengan kam jong ke jing seng baro ni angu i blay ula sa skor ini ngiru ngi layo ben ong gomba ong Moses gomba ong Isra ula sa skor ini ni matang ya jing kemen bat ke jing sengau bat ka long ke ba deho yangi kom ke balang ban ong hakmat jong blay ula sa skor ya jing duai to ni sengau kemen bau so jong ke jing duai jongi baro nyau teli nyau snem tam nak ta ne ke jing seng bat ke jing duai sa jigit bat ke jing seng duai ke bam ju sange slap lal air kan noru om juduk brew ka ying mane nyemla man ong ya ka jing bon ya ka jing kendiat Henry ka ying ka jong try ka pli man ka mets ni baar ka to hi ka de ka borba rengkat bagi jing sha jingit ni aingu e play ya ka ne ka benta ka ba yob ni slok ha ka ne ka met pengin peni ha kmat jong play baula sa score ya ki jing duai jongi to bleng kan ku ya ki ne ki jing slok ki ba kendiat ha ga ne ga met na ka benta ka buram jo amen bat amen